em labla ngi perkhat bai tangi kata ka jingyo nong ko jungi ke se konsul ringin pet pade ke jingjot jong ki khun ki kti ki jungi jong ki snong ki thau ki jungi jong ki yeng ki sem ki jungi ti kane ke ke wei ka ba dei ban pen kindit ban riungi ha kata ka nongrim ngin ong ngi krong khajana la ngi yo ya kata ka revenue sya ka district konsul ringin penjot pade ke ri ke jai ban ri ngam sui ha bi kata jadi halor kata ka nongrim kadang ngi penmi ke ni notification ba ngin le ai bete lakam ya kani ke kerni jong kani ke jing dikiat ke hoi iki bala adab ngimla shu bata aki ndrei nangni syakmat kani ke notification ke keren baik ban nangni syakmat ke district council kamnum ashu ya kanu ke NOC le halor kata ka nongrim ke batha ya ki ya ka dorbar snong ki rong ba snong ba ya ki hima ba ikinong sinsya jong ki snong ki thawi banangni syakmat ke district council kan te lakam no ikani ba dingba kani ke jing te lakam kemut kan yo ban te lakam ye kani ka jingdi pathari ka kya ha kani ka jaka ka jungi kani ka notification kami menta ka sni tenadu ka kani ka arteri jong Disember 2008 hi kani ka notification kan perikam ti ni yo ban penmi kani menta ka sni ti baila shai ngila disseminate ya kani ka information nani ngila pha lu kani ka information sya baro kinong sensar snong kisim ki hima paper bar ki bahak apa urusan jongka jimpek jongka hasil sesuai konsul